Hello guys, welcome back to my channel. So mynta ka sngi ngi mut leit shapoh Mawsynram, shapoh Syntiew. Te ngin ïa leit ba don ka fete, te ki mut ban pyni ka film Tyngkai. Te mynta nga don hangne bad i Sarah. Shi itu Sarah. Hi. Te ngi ïa leit saw ngut, te kito kiwei ki dang donkam shane shabar. Te ngi dang poi hangne hapoh Weiloi. Te ngi dang dep bam jan hapoh Tyrsad, te mynta ngi dang don ha Weiloi. Kata baje peit la dum ha shabar. Namar ba ka film kin pyni haduh 1 baje em, da miet, shiteng miet. Ajan shai ma 1 baje ada em. Shiteng miet 1 baje, kata ka daw. Mynta ngi dang don hangne, te ngin sa pyni phi shibit ka don kaei hangta ka fete namar ngam pat ju leit fete ha ka jingim jong nga. Phi la ju leit fete ne em phi? Pat ju leit na? Kata ka daw. Te mynta ngin peit kein ka fete ka long kumno. Te mano na pdeng jong phi kiba ju mlien ban leit fete, te sa batai. Sa batai ka long kumno, ka sngewtynnat ne em. Te ngi ruh ngin peit shibit ka sngewtynnat ne em kata ka jingleit fete jong ngi. Te bye bye, ngin sa ïakynduh na poi shatei. Em kata ba para barit te biang hi. Em ka long, ka long. Ni ka lynti ka jingim ma ka lynti te phi. Ka kyllaiñ ka riat ka riat. Guys, ngi la poi shane sha shnong ïa kane. Kenmynsaw. Ngi la poi shane sha Kenmynsaw. Te ka long sha kaba itynnad haduh katta. Peit, peit, peit. Te. Ba ka la ngi don hangne hapoh, ïa u shnong ïa u? Kenmynsaw. Kenmynsaw, peit ba ïa. Film Tyngkai, film Tyngkai. Wan pyni film Tyngkai. Ka film ba ka duh duh shu kynai ka hello ka ïa. Ki pyni kine ki nongap ban peit film. Peit ka submit lypa, ka submit ka submit. Mynta 2 baje pyrshah. 2 baje sdang ka film. Hai. 2 baje AM mo, ym dei PM. Te ngin peit, sa peit ba ngin ïa shah shibit jong ngi beit. Lai bad san. Te mynta ngi la ïa ka dur la ïa jingem bym ïohthiah, mynta la dei 3 baje mynstep. Ha shane. Jingem. Lashai, lashai, ym dei lashai shibit, da la shibit da la sngi. Ngin mih nangne kumto 4 baje ne 4 tam ngin sa mih nangne da la kut kane ka fete mo program jong ki. Te ngin sa leit sha ïing, te thrah thrah, sngewsih driver. Shibit sngewsih driver. Ïohthiah ngi, ïohthiah sok sok ki ine nang hap ñiah kali. Te, madan la thiah, madan la thiah, madan la thiah. Ha hall. La ïohthiah ha hall mynne ba la thiah. Guys, ngin sa pyni mo, ngin sa pyni phi ba ki thiah ha hall madan te ngi ïa siang best ha. Te ki ïa thiah, ki ïa song ja, ki ïa bam ja, ngi jing enjoy ha mo. Ki ïa bam ja beit hapoh beit kut interval, intermission ka film. Te ki ïa bam ja, ïa song ja baroh beit, ki ïa don to bad khyllung bad khynnah bad kiba la rangbah tymmen samla. Te kynthei shynrang don lut hangto. Te ki ïa bam ja beit hangto, ki ïa song ja, ki la ïa thiah lypa hangto naduh 6 baje mynne janmiet. Ki la ïa thiah lypa hangto. Te hadien to te ki ap haduh da la mih ka film mynne 2 baje mynstep. Naduh 6 baje janmiet haduh 2 baje mynstep ki ïa shong beit thik beit hangto, ïoh kim ïoh jaka shong. Ka daw. Ka daw. Ka dep. Te mynta ka dang dei intermission. Te kam pa ngi tam tang ngin sa ïa aïu. Ngin ïa leit biang shapoh. Ïa. La san duna san minit mynta la dei. Te peit baroh la kut ka film, la ïaleit da la ka jong. Te ngi dang lut tiar ïa ngi haba ïaleit noh ma. 5 baje khlem thiah ruh shakhmat ruh mynta ka sngi. Te ngin ïaleit noh. Ngin ïa thiah ha kali. Ngin ïa thiah ha kali ma. Thiah ha kali.